Ningkong nga ay kublay pi iway pa iway kibaju kersyan ni kanaga channel natrep imay sekolah laurinian. Lese pinlengo balay nga penpau bat nga keren lengba kadur kadar kabat pinyo i bet kumne. Haga jing shisha ngam ju kampen i ya kadur haga video kiba bon spateli ngam pat pen i. Tenre haga ni ka video kaba mentang ngan keren kaba pen i kumne ya kadur kadaw kalong namar baka YouTube kapa yang abangan pen shisha. Langa dain uturai jongan ka video namar kidan ki benta ki banghap banle kat kum ka jingpa ka jingta ka YouTube baladangam le kamlong ngan sa syak hang no ikena ka YouTube channel tena kata kadaw ban syak hang ru ngas ngo benot ngahap banle ikane te kuble shibon ye ka jingkershan ka jong pi yanga ngala poi silak nyo jarngot ki subscriber ki parano kershan jonga hakane ka por ka ka bangakwa ban keren kamat jong pi ke ka banga kwa ban yetu khana kamat jong pi kindiat tongin ye keren shwa ban poi ubnai April satang katu ka nesngi ngin ye keren kindiat syapang ka wei ka jinget kasi hendai ka baki riutemen ki ju yetu yangi ngamtep na pedang jong pi piken mau ni eme kata ka kentien ka wei ka kentien ka baki ong kumne ken mau ko khun ban ye kentiu kurem ban khawai shong kurim hau benai April Julang. Kata kede kawai tenga lei pitem kaladon kapor banga keren tanda ye kiriu temen kalong mo kumta Henry ke pat ka banga mut ban ong ngasu shat penrap biria da ka banga jubab mo haga jinget kasi ge jongi ban ya khawai kenti kurim hau benai April kamlong kat ba ban ya hab hi hakharai hamadan media aklau habetab hai kino ki jaka kendong hau benai April pat kalong balai te kata kalong tangga jing ye keren ga jonga ese wanam shim kamma ten re ka ka banga kwa ban keren kalong be direct ye ka ba kiriu temen ki thu ka ba ar pat ka wei kalong ba kiriu temen ki ong kumno ba hau benai April julong hiru wat ban thau ye ka ying thamai le ne ban si yo rishat thamai nakata kadaw judan basnaying judan bathau ying thamai hau bana April nang ta wat ban let ye ka ying ka barem ro kimsha remen hendai namar balai hendai ki klan bha kata ka jinget ha ki ta ki jing hikai tenrai jong ki kimi ki patmen tena kata kadaw tongnya pai balai kiri temen ki ong bomlong ban le ikita baro lane ban khawai dawai ban le kino ki benta ki ba kiri temen ki la maham yangi te hato menta kine ki urlong ni bat nginya pai balai kiri temen ki betha akumne yangi ki long din man din menta wa langim la shu ban bot andai tongin chui sngap ya kene ka benta mo kawei ka benta kalong ba ubenai April haktin kasi ki khot uyayong kumta uni uyayong ulong ubenai ubaya pertam na baro khat artli ki benai kat kum kajing batai kadau kolong baha uni ubenai ke jinglong jong ka sun beneng ka syai bha kediar Henry hadin pat de kala bandum yongit ngan bat nang ta pat ka syai biang kedar kumta kala syai kala dum kala yongit bat bunsin pat wei ka beneng kala syai nak bat kala dum kene kalong ban pen i ya ke ka bam tikena tena kata kadaw hauni benai ken mau bha kata ka ayom per emro kalakut bat kala hadin kane ka jinglong bam tikena ka maryang sibuk menta ka yong kane ka sun beneng sipang ka syai kumta kala ban ki ka eryong ka bajur bha dai hang ta bala pen syayong ye ka jingmut jongi ki buriu namar ba lap sa ka jingting tip ka jongno ka ying kan laj na ka jing syara ler tip ka jongno kan sya pen klem no don ka puar pat ba ka pen klem wat ye ki ding ki se ki bahe kam jukhen kal eryong te kombalong bon sin ka jing tua jong ki pu ka jing klem jong ki pos laj dru bon sin ka ja haune ubenai tena kata ka daw ulong ubenai wat ka sun beneng chi sngi ha ka ju ka sngi ukala arsin laisin tena kata ka daw kam long tikena bat udair ubnai uba kamai maryang kan sakup yakirong jargam namar kumbangal ong bakalakut keperam te dei halor kene ka nongrem ulong ubnai ubam tikena ong kiriu temen na baro khat ar triki benai
baki teman ki nget bat pentrai kam yala ka jinget bam tikana amdai banle rumah habangim sngau tikana ikano kanongim dai banle rumah nagatakadaw ki teman ki maham ki mana yangi namar ba une ubanai ulong ubam tikana ka jinglong jong sngi men step kakala janmit kakala men step kami sngi janmit ka dom ka khi ka eryong ernget kara ying sem nagatakadaw ki maham yangi kumno ban kiar naga khawai dawai ban kiar naga jing yathok kanti kurem lanaya poi kha poi man haga jing khawai nang ta ka wei pat kalong ban kiar naga basi ye ke rigid ye ke yeng kesam ka bathau thmai namar ka jinga jongki kalong ba uneu banai u khams new na baro pat kini ki khar tli ki banai ban ye kren alol kane ki don shibon hanrei kane ka banta kalong ba ka jing bam isna yeng thmai ka jing bam ya khawai ya thok kan ti kurim ha ubnai april ka de na mar ba de be tang ki shep ting ya ka jing long sun benang nomor per that ru ujur ba ka jing tet haba kal air kala khi la banwan ulap prau la banwan uslap ubam itu itaure namar balai habam tikanate handai uper na ki wepat baro ki benai na kata kadau ban light na kamen sau ban light na kanikatai kiri temen ki maham yangi ban kial lepa ban long lepa ki basumar yala dia ban light ne kini baro te parlot kini kalong ka jingi keren balengkot kindiat te haga dei bakani ka video ngashkwa kombalong bakala pha ka YouTube te na kata kadau ya ki jingtep ki bakham binya ngan sawan rapat de ki we ki jing batai khublai shibwan ye ki jingr shan champi